Ka Mushroom Development Center ka badan ha Upper Shillong kala pedang sengob ha mentarasni ka apply to Ulaber ya offer secretary of Japan Embassy Mr. Watanabe ubalah ya Shanong ba Shillong ban kini ya ka jingpet jingthong ten ki riu champang na Japan ha ga ningasni kilaiken ulang bat ka HYU ban ai jingikai ha ka bayadai ba ka jing rap ya uni ten Nakaliang Assistant Director Mushroom Development uba Sumarlang Karluki ulayatu baka sarkar jilla ka jing trade ringkat baka Hills Farmer Union kilada banyate dok baka ri Japan adu jemang laipo terego arjar kat kendan ban penslori ginong rap jong jilla ban rung shaka jing thong ya ushitake mushroom ubaya serim komutet tong ula ongru baka jing mi na uni jing thong kan kot hadu nyo phau hajar shilak tingka ai hakashisnam kum tahu lah kentu yang ginong rap kacilla bakin one room shaka office jong ka agriculture department ban yo ek training ka bakham bnia halor ka jingthum ya uni kin jatet shitake. Yeah, I'm helping Ito-san, the president of Yacht Corporation. Okay. Oh, I see. Mushroom is very good for health. Okay, as you know. So in the world, shiitake mushroom is consumed number one. Okay, thereafter bottom mushroom comes, right? So we will be the pioneer to cultivate shiitake mushroom in India. Okay, Shillong, right? That is to increase farmers' income. Okay, once the farmers is familiar to cultivate shiitake mushroom, their income will be double. Okay, that is the aim. As I told you, the standard of living will be improved by cultivating shiitake mushroom. Okay, it's a high quality shiitake mushroom based on the Japanese technology. My name is Sumarlang Karluki. I'm Assistant Director in charge of Mushroom Development Center, Upper Shillong. Hakini ka por ngakwa ban keren kendiap sepang kini ka project shiitake mushroom. Kini ka project shiitake mushroom kala wan lengba ka jingya te kular ka kilait li ki kendon kata kade ka state government ka Yacht Corporation bat ka Hills Farmers Union. Nilada pan pendap ikini ka jingya te saskular ha ka banai mi life hotrik arjar khat kendai. Hadin nang ta kakam kala senang ya step ha bat kumta ngalayo ban lecture Japan ban kini ka training nang ban yo ban penha ya kini ka kam ang kini ka center ka jongi ngila persyang ban le ya ka eksperimen akani ngila kandak santli ki eksperimen ki trial ban pet uni shiitake uya hap da no jaj bat no jaj dieng habang ngila syam ngi iba hakani ka jela ka jongi ru uni utit ngi khot shiitake utit tung udah utit tung bangiyo sikini kitan sora kitan mairang kitan jiwai uni ulang bah hakiding uding soot diong tau uding soot chestnut nang tau korakos wilu ni ong dak kasi uding yaplong keba ngi thung kumta ter hakita ki jading ngi hapan khle lot yakini kadan karukom khle bat ban sna yakini na komenta sispa san pautli daka bormet kum ubrio bat kitiar ki machine ngila padan kam kum kirenda pangin yo ban ot kiskum ngina ban pengi daka kurat ya ki flex kum ta ter kalong ka ba shimpur ban sna sispa san pautli lakum nong no shitayo tam ti habangi phai ben pe kam idan jing mentoy nreipat ladadangi yo ki machine jong ki bangi mot ban import nang tanal Japan kanyarap sibon yangi kata kadai nakaliang jongi habangi phai pek nakaliang jong nong rap hakani ka center ka jonga ngin penmi yaw ni ulong ko mo blok ngin sinalot mangina dong sedong ngin un covid na hadin dula dong ni mo blok ngin ay ki nong rap ko masispa san pautli unong rap udon kam ka jaka tang kumba san mitar lai mitar hakani ka jaka san mitar lai mitar untung kumasis pa san pau hadu arspa teli bat ka jingmi jong u nang ni ya ka jingyo jong u kan kot cedu ka nyopo hajar hadu silak sisnem na kata ka jaka ya ka utung yo shiitake dei na kata ka rukom mangiru kum ka department kum ka center hangni ni kwa ban pensilori ki brio jongi namar ka jaka ka dei ka ba khniat ka ba ret nginget scam ba ki para nong rap ki jongi ki dan bun ki jaka kin padan kam ha ka bayde ban thung yaw new tet unong rap dan kam ban khuslai susu yaw sembai usudan kam ban wan thiet tang tau blok
sodas blok bangiong utang ila de ban pensiona ila de ban ai sambai ila de ban pedam ila ban lei usu siem usu lei bu syaying tang hapidin artayau lami usa sedang ban lei ka proses ngin sahikai dan kam ban kuslai usambai sitakin